Kamadan tat ground ha Polo minta ke singi pale ka khat sautrik unai tung araja ar po ar kala dap smam de ki pai ba nong pei kai ha ka jingi le kai ka Mawlai persha e ka Ryntih ha ka Limpung OC Blue Shillong Premier League araja ar way ar po ar ha ka ni ke singi ki jaka shong pei kai ba ka SSA kala pen kre ki la kedia alun hadien ba ka Mawlai Sport Club kala yo ban thep shigol na ka jing shat kemen ki nong keshan Hakani ke jingi le kai ka Mawlai Sport Club kala Korea ke jingjob kadado ba pen mi ya kani ka khubor pat chem la yo jingtim la ki don ni em ki ba men saw na ka jingtwa jong ki te ki jaka shong You